bat ka work order te kaji kata kamut ba man ta kasi langsung hun ba nama ni la yo ka bagi kwa bon ki MLA la ne ki reu siampang ki reu mi khmat na kan ka than jong ni ki sim ka bu pon ban ya ka jing bet jong ni henrei ma i pat isim ka bu pon ban kumlo ban ya rap ni baro si kata ki MLA ki MDC labuan ni la lek ni thevot ei nim yo ei henrei mentapat isim ka bu man kumlo ban ya rap ni minamar bani lai i ba mansua bilong tang MDC bat yang aya nga ternam bahe ila ai tepek menta ternam bahe kumno le ini wi arab sisa nga juang barabor daw barib no daw bahe ru kabakong sanhi uday ban trekam tiha kami kapor habangi la penhe pensan ini la ai kata support ni tema i la arab kala te hatu kin eno i nga tengah semupat sisa ti MLA jungir menta de ide ba shime ka jingkit kli adu kata namar lada im de hi ba ikit kli mai ngingin itu huro kita ki MDC ki MLA ha khamtam e ka kien ka tle ni dang duna hi ka jingkir inti jungni te ka long ba ka de ka lawe jingki khon ki jungni ke namar ke la yo e ka school ni ka de ka ba nam ye ka jingsai adu ka imlang ka salang sinong hatama ba ngidap ka jingmen ni ken ba ngi yo ko ini MLA ba pe ba khni jingtuna ni sinong hatama adu mentang padu yo kita kena mikmat ni ban ong ba kin khni lenti bangi ki pai bang khni lenti kata jingarap namar umdan ni ru MLA ban pe hadu kata kaliang tung school henry ini pedeng na yo ba ila yo ilut ya kita ki jingtuna ni kino sinong sak saya kini kithan ki ba ngidang duna hadu kata ma hoi jing sngeu chunga muro ba sinong jing wan bat kini jing ai jong ba chas de ba jing yarap na ba ta jing ki ba saat po na so undong sana undai su ka burom jongple undai ko burom jongple bat tam yang kinong song sinong sana sa sana subon sana supo bo ong ba supo klau ma yang dap ke jing sukmen bat dap ke jing sungu klau ba ya yo kum kan kala kumbangan arong rumah sing makasan sinen ng sinong kumune mule nampat sem nampat ulap robonra di blok tena kalian tengah kasinong kimbur kowe katno ngidap kecil sinen kraw ni ai ka burom si hajaru ni mule kumune mule nim sem ni klap MLA jungi dei bril bala Malaysia teng ngai blay MLA da kejing I jongpi ya ki jaj benril jungi skine ki border ba pilakloy ban ai na kabenta jungi ya kini ki school na banta ki kon gi jungi kalawai ka ba laisai laisni ninge scam bada kejing I ki jongpi ba pilakloy ban ai na kabenta jungi do kublai shibun kublai unkar ko ya pi ya ki si ki bangsa jong kejing im jongpi ba pinang la banda page na kabenta jungi ki basa skine ki border area